Haka khat tarik Nailur ki paidbah ki lalap ya kamet jong iwei Khun Hati ibra thiah lyngktar ha pynthor kaba ha shnong Pedaldoba ha thain Tikrikilla ha khappud bat ka Assam. La Suba ini Khun Hati ila shat lympat ha kading elektrik. Katba ki nongrep kila iaid lynti na kani ka pynthor kila lap ya kani ka metiap jong Khun Hati. La pyntip marmar segi bor ka Tnat Forest wildlife ki balawan ban tohkit ya kani ka metiap jong ini Khun Hati. Ka Assam kalong ke Jylla babun tam ki Hati klau bat kalong ru ke Jylla ka bajur tam ke jingyap jung ki Hati na ki bor maryang bat na ke jingsha teliat hakirel bat ki kali kit mar kit mata. La shem ru bun ba ki Hati ki kelon yap haki pynthor ke ba na ka jing riam jung ki briu da ki wire-elektrik.